atau ya kidak lani hatu kay ka tanrai jongi ngin pen kala kat kum ka jingdon jong kidak ne ngin wat ya kidak kat kum ka jingdon jong ka tanrai Sibun ki sinong ki thau ha ka than jongi ki kala kerteng no na ka mar ba ngim don dak tho ka pier chong ka kala paryong ki mau chang ki kala ki mau yang ka porchi ka kala ka porchi na ka daw bale na ka daw ngim don dak tho ngam ka ngalaklet manoi to no hikai ba kelinga podang red am ta ka por kan klet kamot ngam bu jengmot di basuan of sitting do ringa kwa manjuba bi iba lara don ha ka alfabet kasi tungan ya sim kan kumbang sim ki abi kedi in sim ru yusi maka tin tenrai jungi kasi kawan lara ngam bakala kawan na kamon khmer para kamon khmer kamot usi udon ya kateng ir kidang ong ka chingir kidang kita to tak yang ika takon te bat kadi ka kamram jungi man perne atan rai haba ong perne atan rai kamut ba ni perne atan rai ke bahasa te ngap sedang na po ngap sedang na po an kawiru ka pher pi ka pher ka tanrai jong phi nang ni sate wat ka jongar ka pher makbar ti haba ka pher kumta kamut ba haba ngi dang haba kata ka thup khasi ka kot abi ke di ka de bandon ken ki dak ki ba ajak kalem yang ngiru ban tho ye pi menta lada balai nga tho jingruan ok tina jong karina mar ba kami ban su thu te ba kalong ta kalong hangni ban nga kaya jan ban nga kumong ong pi mane nga thau jingruai ke ba don hajan ban nga ka ba kata nga om ka ba shu her hau ka bisku pi ki we te kumta ngapun kam bai kat bala ngapun kam ite ki dak basim nuksaro ya kabaki jante hills ki panar ki le ha cermang ki wa thoro si tam bar bro khaji ka perthai ka tip ba sim lai bu si bru es kami do sound che mo bu chen ta mo te manta pa de habe de bat ka sound che la suk ni yo es sound che pa de dan ibu do tu si sa pres na jerong tu kum kata ka kumbangile when you yi mo yo ka janjab de typing ke te don ki bru pa de ka don ku ikot khobor ka bathom ne mo kot kata mo ki kot de jingkran jong no bakrau ya bur kot be thik bo kuran ngadi wan ha chung taw nung tho khobor tho ngadi wan ha jung nomor don dak ban spell chung tengah kali ala jong nadu meno ngi ki nong wes ngi kina kani ka than ya kacung yang kajung ngimpat juang kala long kata ka sentence kala ayat bakalahi te kemun ngalem no ngasu mudur ka ngala jong ngada snan ohi ka sa ka weru mene wong jing raja sem chodeng mo hang turu ngada ngajing sang mun bu kong deng tomang ngada bu khnang becau deng khnang ba lada uteu bru spell jung chung da uje kamut ka don ka ha u ka ba ula ban penistrim ya uteu je kumus usau ma pen mi che an mi chung te long kum ta usiu h mi che te usiu je mi che tengah pun kam du si kan si je chao teng i palok jangan mo korwar ro kilem tai haki type message jong ki kilem ta jing roi jong ba fast na mo korwar lem tai sngap chai re C J A I jai sap chere teman ta kibun bakali nga kalong ne haba kumta kamut phim pedang ya ketin kasi pedang mo ngap pedang ni pedang ya ketin kasi pedang mo handai ban pen kamya re ka tho katar ban ailat ya ki bru na ki dong ki than ba pher ban tho ya ki jingruai ya ki drama ya kata ka art work ka jong ki haka tanrai jong ki hi don kam ban bu don ki dak kabakila ban tho ban pen pau ya ki kabaki sngau namar ngam talang su tho jing roi kasi bayam ngam lese jing roi jonga kinam sutanar ki bro namar ngam la te ban keno thik ras la ne ban pen pau kum ban pau ki bak keren sisa ya ketu ten kasi ten rei ada ngakran ya ke bakade tan rai jonga pedengala tongi pedang ya ten kasi pedang ha ka tho katar kasi ha keren ka khana
Haki lumpung jing seng berjing lang pai ba ni pediang bali pediang. Henry haba pediang yak tin khasi kamut pedengi pen kala kerteng ru yaki yakini ki kerteng jat snong breu kum ter tang namar ba ikran khasi. Tang namar bagi ikan khasi yau iba stun ngamla ban ong ba mau. Long bani ong ba mau iba stun. Melong namar kerteng jong long ta de. Nya burom ya kerteng jong namar belajar ya kumta. Tela da ya mau cang daki kita rai ki jar mau cang. Tela da ki don ki bothok mau yang kamur kelong persya ya kalong trai ke jongki ya ka hok ke jongki bakin jer kin ai kerteng ya la jong. Ladang ade uba chen wan tho yang ada buat chen namsha. Namar bang ade buat chen de. Piap tho yang piap khot yang kumbang along kumbang ade. Kedai. Ka perthei menta ke lek kat bala ki jibaru per ke lek kat bala ban pen im ya katan rai ban wan ra beng katan rai. Ka bangi pade ngina lek ban pandam no. Hang ne ngamtip larak kadang don por sekendiat bangan kata sendon ro ya ka wat ya ki kerteng snong kerteng thau kiba don ki dak tho. Pi don bun ki kerteng snong kerteng thau ni klat te ba om tan rai kumur ka de na snong na dong. Aim suksa menta ka snong ka kerteng ka mau ku ye. Ye kumur ka yo. Hai. Te ki tho no pade mau ku yo. Te haba kumta kamut bangil pendam na ikterai jangi. Atau ngis ngole ran se ban pan pau perthei ba ya ka yo ngi ong ka ye. Ai se ba ka perthei kan tip ba ya ka yo ngi ong ka ye. Ke gi jinge. Namar ka jing sawa jong kite ki dur ki sur na kite ki than kapan phalang ya ka rukom kren jong ki bro kite ka than kapan phalang ya jing ruspa jong ka tin khasi jong ya kite ki than kapan phalang ro ki jing long jong ya kite ki than. Namar haba jer kerteng ya kano snong ki don la ki jingmut. Te ba pen kelano ya ka rukom keno ka kelano ka jingmut. Kedai. Menta ubru try ukista ba te kiteman jong ban ban ai kerteng snong. Nami ngi ka kerteng kerchai. Sya sep ngi ka kerteng kerdum. Pi rung na umli ban poj sau. Kamreng jing start jing teman da. Na chit pi poj oit. Itu na chit ko ka ba chit na ta poj ka oit non ka i snan. Pi ki don ka jong ka jingmut jong ka habaki bu ya kano ka kerteng snong. Te kum ta habang kini ki e bor khoj penlong inga por khade nga bang ali mesna jing roi bai. Ka ba khambon ka jing roi hi. Ana ban sna bi tin jong. Kan mi de tu sur dur jongi. Namar dai tu sur dur jongi warak tin China tin Korea ka bangim su thu tin ki kan spang ka e lidang etem ngi sutunan. Ka poi ni poi yam teng ya ka jing roi bi spang environment ngi yam. Ka de jing roi Korea mo to itu kana gi bro mo. Yi roi spang environment ngi yam. Ni mur ke lop song. Ni te kano lagi jong bat mantang na ong pi hok ek tamo haba ila pun slori ki brio bakin penmi banyak terai la jong am kimi kinong roi ki baponam kimi ki youtubers ki baponam kinong le drama ki baponam hapo ko jala jongi madiang kurang nak tini yo lajang wan job soklat uponam jing roi yo senam mp ke jadi sekinong roi panas kinong roi boy berkum ter pi kane kamut pada bangin ya prano parkasi ini telik parkasi ini peruspa parkasi dak bangi pedang ketublang baya bar khoi ni pedang ketin khasi pedang ko baktin banyak keren ban sutu jengmut banyak tho katar bat ki khoi jing program handai kari ban ai jakaru kita ki dak tho bangin la ban keno chnong ke balaki panar ba lani ki boy mo la kene kacu kumbale sete kiwi than mulai berter dan ki ciao kumile isane ta sapi te ngamu ban ongkom ni pi laju halo jong kata pi laju le long bandit ya keren ni ban peni hila ijong ngila le palat ya ngila persang hi kerbala ko la ijong bor kan ngila ya long program keleng pestu ki berbuat boni ki bala pedang kata bakade isya kata ba ong pene tanrai mur kesenang nang ta kan ngalai sya ki than mu chang ro ngai kendo ki samlarang bang tu ki ong de ka badai sya ta
Habaya ada ngikot ki mocang, kumno ki biru ki tho mau yang. Yang. Te handai ki snong ki thau ki doni kene ki jing kan manta ki ong. Larangi pan phai biang sekta katan rai. Kum ka snong porchi mo. Mar ka san bur tho porchi jing tho bur tho porchi. Te ki bapli ki ong aning su janjar mo ban pan kala biang sya ka porchi. Mar ikot ki sela ki layat bat ani ka be phamo. Te nga syukur pa ki ong soba. Ladakat ya ka jing ponam jong ka Bombay. Mumbai. Dang la ban tho Mumbai. Ti snong jongi lai ba ngidang itu bahaya bar khoi bat ngidang kedang dei ke barit ada ya inujor berkata mo ki Chennai ki Madras ki bar khoi laki wei ki la ban wan ra biang se kata rai la jong balengi mana balengi mana Kadai. te pan wap lupa mo ladakan ka jing jer kerteng jong snong thau pan mong pi mo tang ba ke bang kren kalong ya kata ka jingmut ban penela ka jong tan rai haba hasnong ong nong thlu ki bru ki tho nong thlu ngim ong ye ai sam ka parthei ka tip ba ya ka snong jongi ngi ong ka tin jongi ka de nong thlu ba ka jing tho ro ba de ba ya ka thlu mi ong ka thlu ka parthei kan tip te ba fikran kumta ka sawadur sawasur kumta Kadai. te hangta kin tip ka jing ruspa jong tin kasi hangta kin tip ya ka ya ta ka jing ruspa jong culture jongi ki kasi